Ka office jong ka khasil autonomous district council menta ka si ka chitarik na wing kalarake yakalung khu si ya banri polai jong pa ka khnet banriu jong riti senchar ka India ubade yu nong seng ya ka balang blai meglia bat asam ureverend JJM Nicholas Roy ya ka ni jena ki la penlong ha palor jong ka office ha ka jidan lang chief executive member ka ki HDC ki executive member bat kumjuru ki MDC ki pastor jong ka balang blai ki officer bat kumju ki nong tri ka ki HDC ha ka ni ka jena ki ka dan shwa ka jingbu sentiu ha modur jong ureverend JJM Nicholas Roy UCM KM boot pat saki officer ke HDC nakaliang jong kabalang blai layo ya ka jingran na pastor RM Imyong ulong bah kani kasngi hakin replies na munchwa kabaji jong kabalang hakolapti katiet ban pentip ya ka jingklat no sikpai ba jong kabalang Chief Executive Member ka Khasil Autonomous District Council habakran hakjialang balengkot uba Titus Welkhan uloong bah ki por ba menswa kala syukut be tang ha ka syuti hanrei kam judan kumkani ka cingraki ban kan mau burom yu ni rongba ubalayo ya ka kam kumu kpa jong ka kernet ban riu jong ka riti senchar ngi sai klet ya kani ka sngi namar teng teng ngi dokumen tang bang yo sti rei nakaliang kani ka isi ka bamenta ngi ngaude hi balakum no kumno ngidai ban pelong ke jingle don burong ban kan mau yaki kam bat kham tam kumno ban kan mau yaki jing hikai ki bau ni urang ba ulabu aga cai pen riu ke jungi aga bayadai ba kedika 6 schedule I ba simle bentan ni lamai phang khandiak nomor dai ke jing tres tom ke jungi aga to kopor bahadin ba nilai penyesok ila dia bakari India haka baki khasi state kila sign ya ka instrument of accession nakaliang jong ni orang ba ulayu I jengai ba don kam ka ka banyada terpang ya ka jai penriu ke jungi namar lada nia jengilang haka ni ka duriau ke bahe lihat si namar bangilong ijai beri berit ngila banja lentino dene takadau uni urang ba ulah perkhat kai kabadai bandon banyada kerpang ya kejai beri kujungi nadu kiriti kidustur naru kerukom bat kendo bat siam nadu kerukom sensyar kadar bakum tater jadi ne takadau ngila yo ya kani ka kernet ke bandrio hakariti sensyar jongkari India iskwa ban penken maulang hakani por nalor ba pastoy la keren metan uni de brio ba phalla de brio uba ublei ula sei phalla na ka te snong sila but wanru nakalonging kabaduk ba kung mengitip ya ke history ba ukpa jong uday tang unong khawaleng na siliang jong gawa sawi ka liang ban ngimla ban mudur ya ke jingim ka jong ni urang ba hadu bulong uway na kinong yalam ki bapaw jong ka jai panriyo but kabakham phla haw ni urang ba kalong bakanu kanu ka kam ka baunle ujubu shwa yau blai hakman bat shwa jong kanu nu ke jingelang justang ya kanu nu ke jingelang klem pelong ya ke jingdua nalor bu blai lo khat yu banlong unong yalap bu bula seng ya ke balang bu blai lo khat yu ru banlong unong sain partai lani politician mo bunsin ngiju ong ba ka politics kadai ka baca klea hadu mentaru ngatarai dang menjur hiban ong ba ka politics kadai ka baca klea henry kumnu ni urang ba pan wan ban ya kersum
bagani ka politics. Namar haka jungi ke jong u habu rung haka politics haka to kapor kalong kumno ban pankala ya ka sensyar kadar. Kumno ban wanra ya ka sensyar kadar ka bakhoy. Bad habu lek yalap election keleng-keleng uju hikai ba ya gipat ba. Naduk ka to kapor perkhat, naduk kapor jong ba joy, ladap hikai lupa ya gipat ba pakimdai ban ya bit pisah. Nek singi mentang ya so tang menta ban ong ba mo por election bagi gipat ba ki bit pisah. Ri naduk kapor ba joy, la ya keren ni ka pisah. Au hikai gipat ba pakimdai ban bit pisah. Nang tahu deh nagi politician ubah syak keren ben ma. Hamnyar bandon politician ubah syak keren ben kumbukra syak keren ben buat joy. Usyak bentiu, mo syak bentiu. Kat bodang election hana kita ginong di kinang hala yo, kinai keren ben yo. Hakadu wong kumno. Oh kita ginong buat. Pilih ginong buat bahwa pinum tap ya nga. Nama lada pi tap ma pi ngan rem. Haka bakadu kita kinong buat ki ombun rem ngini tap lut. Ujok. Mabalay du priu. Bu play la say pala. Ban ngasukwa ban penkermau ni ba haka life way tarik waktu ba. Akum ka history ka badan. Hapdeng jong ka jingpang. Hapdeng jong ka jingtiak pang. Haka life way tarik waktu ba syua cisngi syawun klan mo. Ulah pelong ya ka jingduai ka bakerpang. Na ka benta ka district council. But na ka benta ka border. Nadu ka to ka bor ba joy ulai ilupai ka ni ka issue haka bedai ha border. Ba simli la penkan mau mentan. Ba kumnoi ba joy yarap ikibri ba syong ha border haka to ka bor ya shispa ha artang ka siye. Ya kipat ba ki ba syong ha border. Ba dei na i bala dawaru na ka sarkar ba dei ban penkiu siya kasan spa ng ka siye. Namari yung bamdam. Banyo ban penbiang ikibri ba syong ha border. Perhat nadu to ka bor uni orang ba lai i ka jing jong kibri ba syong ha border. Bat nado kata kasngi ulah duai kerpang ru nakabenta ka district council. Baga jing duai ka jong u kalong kumno. Banang penklanya ka ni ka institution. Bat ban say ki nongelam ki bastan, bat ki basyempang, bat ki bating yu blay. Kita ka di ka jing duai ka jong ba jong.